Sngew ban ai khublei shibun eh, shibun, shibun eh ïa ki longkmie na ka shnong Wahthapbru, namar ba ki ïohi ïa kine ki jingeh, ïa ki jingjot jong ki khun samla hapoh sor Shillong. Te kawei pat de kaba nga peit ïa kato ka social media, nga ïashrai ïa ki nongring video. Namar ba ha ka jaka ban ring ïa kito ki nongdih drugs, ring pynban ïa kito ki longkmie kiba dei na Wahthapbru. Phi, kane ka dei kaba bakla ne kaba bakla tam. Lada phim mon, phim nang ban ring video em, nai ring re. Phim dei ban ring ïa kito ki longkmie kiba isih ïa ka jingsniew. Hynrei phi dei ban ring ïa uto u nongleh kam sniew. Phim dei ban ring ïa kito kiba kem ïa kiba leh kam sniew. Phi dei ban ring ïa uto u nongleh kam sniew. Ha ka jaka ban kem ïa kito ki nongdih drugs, ban pyni dur ïa ki nongdih drugs, ban pyni dur ïa ki nongkhaïi drugs, pyni tymmen ïa kito ki longkmie kiba leit kem drugs. Pyni pynban ïa ka dur khmat jong kito ki longkmie kiba leit talasi ïa u drugs. Kane ka dei u bakla. Na kata ka daw phim dei ban pyni ïa u briew uba kem ïa u nongleh kam sniew. Phi dei ban pyni ïa ka dur jong u nongleh kam sniew. Phi dei ban sngewthuh bha kane. Namar khnang ba kiba bun balang kin dup kiar na uta u jait briew uba leh kam sniew. Hynrei ki social media kane ka jait bynriew jong ngi imat dei kiba thylli jabieng imat. Ki leit ring pynban ïa ka dur jong ki briew ba bha, katba ïa u briew ba leh sniew kim ju ring re. Ka bieit teng teng ka pynbitar phi haba nga peit. Kam ju dei kane ka rukom. Social media teng teng ong ïa phi, sa nga sa lait tim sih ruh ba dei kane ka daw. Na kata ka daw teng teng nga da pyrkhat pyrkhat ïa kine social media ka jait bynriew jong ngi. Long thik kumba ki ïashah ïa ka jingsniew, kumba ïakap ïa ka jingsniew. Nga ïashrai nga lada leh kumto. Namar balei lada phi leh kumto, lada phim nang ban ring, bha ban ai ring re. Jaboh man leh. Jaka ban ring ïa u nongleh kam sniew, leit ring pynban ïa kito ki briew kiba shah leh kam sniew. U briew ba leh bha, ring pynban ïa ka dur u briew ba leh bha. Ïa u briew ba leh sniew, ym ju ring video re. Phuit ka video. Kam lada ym nang ban ring video, lada ym don jabieng, bha ban ai ring video re leh, ba thait. Bijli ym ban leh. Ring pynban ïa kito ki longkmie leh, jaka ban ring ïa uto u nongdih drugs, nongkhaïi drugs. Leit ring pynban ïa kito ki longkmie ba leit kem. Ka bieit leh. Ïashrai man leh. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi. U ju kwah burom than leh, teng teng ha kajuh ka rukom phi ak kumba bha tang ba long thik ba kito ki longkmie kiba leit kem drugs kam long safety na ka bynta ka jingim jong ki. Phi dei ban pyni ïa kito ki briew ba leh kam sniew ba kan ym safety ïa kito ki nongleh kam sniew. Phim dei ban ring dur ïa kito kiba shah leh kam sniew lane ki briew kiba bha, kiba kwah ban rat nyngkong ka jingsniew. Phi dei ban leh kumta. Nangne shakhmat ngan ym kwah ban ïohi kino kino social media hapoh jylla Meghalaya ban ring ïa u briew ba shah leh kam sniew. Dei ban ring beit ïa u briew uba leh sniew. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Hynrei ïa ki nongleh kam sniew, ïa ki nongdih drugs bad nongkhaïi drugs, nga khlem ïohi dur iwei ruh. Ba na kata ka daw nga sa shrai. Jaboh leh.